nganum keren jerong nrenge skwa ba keren lingkot hagane kapor ba kum ka jet men riu balok we ni kan mau i ya uni riu slur o klawai jong ka jet men riu hi balok we ubami nang ni napo ka than ba garilum jantia dan katu kan ni ki benta ki ba ngakwa ban penpau pingi kum ka party ka voice of the people party yang hakapor ka ba don kam e ban pelat ya ka ri ka jongi naga bersih jong ka bamsap kalong ka nongshun ka ba kraw tamingi kum ka jet ben riu ladang imla ban job ka thmai ya ka bamsap ngenum la ban ka jingkermen ye ki longdin ki mandin ka jingi kalong shisha ka ba e ye ki babun don sibun ki ba keli yang ban ngangi kin keliru yaw madami ni la ban yele persya ya ka bamsap la ban yele persya ya ka bor pisa medan pisa kanu ba menile persya yaw mana elang yaw ma kermen ma banong meni khun ni election kata ka ni ke jingkli jingi babon nrenga kwa banong epi ngem dai ban klet ba dai u hespa obami ba dia khun ya ki sipai pareng ga to por dai wo kyang nongba ubalakha ha ka longing longsem ka bedu kata ka ni ke ban ningkong ni ban snow tho ngin snow sarang mangi ki badan ni ngem dai ki khun hespa shimla kha yingi he grimpe yingi ba hespa nagi don ni ga jingslur ban mi ban plat ya ga ri ga jingi naga jersey jonga bamsap kabalong ga bampong ga ban bamdu ya ga loi jongi khon nimni ban klet ba walk yang nong ba wan naga longying longsem ga badu kata ga dei kat kum ga jingtho history ka bangala persang ban wat bat ban lum jingtep kabar uni walk yang nong ba obangi kenma man ta hadin shispa andru postnam udan ya ga jinglong ban len ladi banumbu aye ya ladi banum perkhat aye ya ladi nrai kum no ban ya khun persya ya ga brom ga ijat jong ga jet ben riu jong ki pat pnar bat dei namar kata ulailam ya ga ta ka thama balatip kum ka ta ka thama sinteng ha ka ta ka por balai ka teng lani ka giant rebellion ha ki khat pras pa nrupo bolami ha ka khat pras pa nrupoi ban yalam ya ga ta ka jingele persya ya ki pareng kata ka ni ka mensim ga baudon bat kata ka ka mensim ga bangiru ni de bandon habangi jit ga ni ga sni ban kenmau tongin len ni ga jimun toy le di nginum khmi lenti nginum kli ayung an yo na ga ni ga jingkar shan ga jungai madami lani ya ga voice of the people party angan do ye le di tamakan im ke long den mandin ka mensim len le di ga jong wok yang ka plong bahadin prapusan snem hadin ga jiap ka jungu bagari india ga yo ya ga jingla lo bat ni lat na ga kti ka jong ki pareng lani ki doli kabalai pat ke jinglong ga banga kwa ban pin gamau hangi ulong ubriu ubadan ya kata ke jinglong ka ba pher ka bawat ki pareng ki sem jinge ubriu ubarensit ubamasti ubalej na goi ke jaka shagoi ke jaka bat kani ke jinglong nam tikna ngam artatin ngamut banong kade ke jinglong ka ba uni uwok yang nongba udon ya ke jinglong ka ba klan kabamot ulong ubriu uba penklan ya ka bormet ulong ubriu uba sumari ka bormet lada de ubriu ban sumari ka ya ka met ka phat onnomla ban rinsit ban masti kumala tho haki jingtho history shapang uni unongelam tinmar ka kalong ka don kamingi kum kinongelam lada ngi kwa shisha ban shagri ka jabriu ngin bot ya ka nuksa ka jong uni u riuslur u klawat gari ubala long shisha uba klan uban rensit nak wiulum shawilum bat kalong ga e ki ong ban twet bat ban be yoni u klawat jong kani kadong ka than jaintia kini gidi ki jilong ki ba ngiyo i ha uni unongelam bat ka wi pat ke jilong utip ba uyele persya utip ba u ha ban yang persya ya ka bor jong ki pareng ki belawan ban kurup bat ban pinyaso ya ka giant hills nadu ka kapras pa lai pusan ban ke blas dang ban wan hakitu ki snem shani banwan ban krong khajna ban lum yaki khajna
badai hangta bagaladon ke jingle ben nya kaliang ki sipai pharing kabala kta bakabla pen ki kabla pen ing ya ka donut ka jong uni uklawat nagani ka lum nagani ka rilum jain tia ka jingi usngo thu ba kamlang ba so mereka ka badon apo jongu ka ba manga ma phingi sngo thu ni haban ya ling bagani ka por ka ba kamni ka ba sup ingi gani ka thma ba gini kun persha ikini ki hespa persha ya ka ta ka por pisa nrengi ya ka jingkut jingmot bat ka minsim bam pendem ka jong uni ukla ka wai umdan ka minsim ban pendem bat ujiet yau tulai pasi banya bau pendem lani u penjam dau penjam rengiu yala ka jong ka jingim bat ru ban long ka jing leran nakam ta ka jat menriu kala namangi ki bidan hangni idon ya ka ni ka jinglong mo ngem dai ban sgo leran bangi di ki beduk re ai ba bangi kan mau ya ka ni ka sngi kanai men sim ba ma ukon beduk nganum snow pher nganum leran ngan mi banidon benta haka voice of the people party nga ukon beduk ngan mi benta ngan long mga unong plai lut ya ka ni ka jet men riu ka jungi na ka ni ka jing hiar arsut na ka ni ka persi juga pamsap na ka ni ka jing jot ka jing pay ka jing pra jonga ni ka ri ka be ka jungi bat ngan long ubriu uba kot uba khia uba sumar ya la ka jong ka jingim ban pikir ya la ka jong ka jingim khnang bangala banyalam ya kata ka seng bat iki khon samla ka jingi ki rimpaying ka jingi bangi yo iki rimpaying ki baklan hagini ki sngi ke bamata ngan donru igamen sim ban len ladi ban perkhat ai yeledi ban yo jimentoy hagani ka kam ka ba ngan shakri ya ka japrio lingba ka voice of the people party bat ka bakut ngan don ya ka men sim raikut raidu kat ka baja kat ka balong nganum kenria nagani wala ka de nga ban mat wat ya ka jingyap le asiru nganum kenrandin delele ladangila rung shaka party ngila pen scam ya ka party hagani ka sngi lingko siap ka jong uni uriushur uklawat jangkari ai ba nadu menta ka sngi on pen kha hapo jingi yakini ki jinglong ki bakrpang ki jong wo kyang nongba nimdei ban shukkan mau yo wo kyang nongba tangkum ka jingkan mau henry ngin penlong melien ni ledi ngin penwan dur ya ledi ya ka jingmot ka jabkhat ya ka jingem jingi bangi ngin long kita ki wo kyang nongba hagani ka juk ka bamenta wala ringi wana ka rempe ing ka boduk wala ringi mdan henry ngin le khnang ba ki longdin mandin ka jingi kinyo ya ka jimentoy kinyo ya ka jingshingan kinyo ya ka bit ka piang kata ka dei ka bangi ton kam ban kan mau nadu kane ka sngi ka bamenta balingin shukan mau tangye kita ki balalet no khemla shu ban penmi pat ya ki ba ki wo kyang nong ba ki turak sing jongani ka juk ka bamenta nga ko ba mapi baro pinlong kita ki wo kyang nong ba ki turak sing jongani ka juk ka bamenta ban yeng persha ya ka jingsha thombor ka dauk ba ka ba penlong ya wo kyang nong ba ka mensim jung u kan ing baun mi ban yalam mi ka jile ka de hedin bagi sipai pareng on kila runga haka wei ka rimpaying ka baduk ka bamdon pisaban ai ka khajna iki kilele kumno kila kan jat ya ka ter ka tar iki kyuja ki kyudo ba ka de ka ta ka ba plong ba ka minsim ju kan ing oi ni tip ba ka de ki jing sha shet kala ga jungu ka ba plong ba ki pareng ka sayo ta ka ba sup yu bat ngada kerpat ru yangi ki bidan ni warai pat da lele ru em ba ka minsim shet kala kan don hapering jungi mau nginum long kita ki nong shet kala ki ban shet kala pat ya kita ki nongalam ki ban mi nang ni shakmat haka jing persang ban shakri ban weng ya kajat beriu ka jingi nagani ka persi jong ka bamsap te nganum keren jong nganum keren haka jing keren ka jinga namar kani ka sngi ka bangi wan tang ban pin scam ban haga jo ka por ban rakhi penon buram ya kani ka sngi ka ba kraw ka jong wok yang nongba ai begini ki jinglong ki qualities ki jongu kindrung on penkha haka jingim ka junga ka jupi nadu kani ka sngi ka bangi kenmau buram ya ka sngi ap ka jungu ka jingyap ju kanum le nei mreki jinglong ki ba ki jinglong ki ba ngidei ban bot kin im haka jingim ka junga ka jungpi ula ban yap haka met mreki jinglong ka jungu kin im kin phalang haka jinga linti ka jungi ka ba malasi blain kur khui phi baro kublei shibon kublei shia hazango